Oi me Soni. Mynta ka sngi dei birthday jong me dei. Me hap khilai ïa ngi ka beer, shi case. Bad u shaw mar shi half ïa baroh. Tang san tyngka ruh ngam pynlut hi re namar jong me sia lei. Dang ai ïoh lad. Ngan khwan lut na me sia baroh. Khamtam lei lei ïa utei ba shong na pdeng. Da mem lah ban ai shaw te, ai tang ka beer ruh me. Mar kawei kawei lah biang hi te. Me lei dih dom jong ksew ruh me. Te mo me ruh me wan birthday. Hooid ken bah. Te shano ka gift jong nga pa? Khlem rah ra ken. Happy birthday bro. Khublei shibun. Wan ngan ïalam ïa me shini shakhmat. Me kwah ba me u new cake ong, peit new cake. Uba rem bha ba nga pynthied nga. Te me kwah ba me u new cake em ma? Ka gift ïa nga me mon rah, me kwah bam tang cake, shim bam ma. Ai ka pliang ba ngan bam nom ne. Nalor ka gift mon rah, dang lut pynpam sa ka pliang. Shano ban mi sia mi ïa jah lun la sdang sa ka birthday party ruh. Ap me tang 5 minit ngi la poi lang hi shatu. Wan kloi li lem kumta la lut ka khor. Sa ong pat shibit thied biang. Ïa wan me la lut ka khor. Wan ju ïalam me li ïa tu Pushpa. Ngi sa pan da ka beer ngam don pisa. Oi me, balei mem khilai beer re ïa nga? Ani beer tam don re dih lang da ka khor ken. Da ka beer, beer beit. Namar ngam ju dih khor. Ta te, sorry phi bro. Mai beer ïa nga dei, ngan leit siat lut bilor khor jong u.